megalayapost.news Kumshibenta banwanra ekajingi itu itang barkajingi tali hepdang jong kinong song snong kadong lumoria jong kasnong boherbong lumdat kla ka arpun riu tarik ukla lingkon arhajar arpun riu kalapan long ye kajing bam kanadong kabalong ru kumshibenta kum kajing roki ye ka republic de kabahnyau punyau jong gari hagani kasngi la sakhiru da kajing don lang jong kiri rangba jong kadong bat kasnong kibalakan jo shki kerdan kibakam shalor hake imlang ga salang kibakan thup yo ba isnai hing MDC ka umroi constituency ba tenison biam rangba snong lumdat kla ba desta hing Cerman kador bas nong lumdat kla kiwi pat kiri rangba ki longkmi ki temen kisan ki khun samla bat ki hep ki berin haba jing kren nakaliang jong rangba dong jong kadong lum mauriao samla tingshan makri ulapan pa bakadaw bakum kadong galapan long ye kane jingbam khanadong hakane kasngi kalong bakum ki nong song snong ngi kan mau I ya ka republic de jong kari bat ru hakaju kapor kalong kum ka jinghedai ki khun samla banlait na ki jingnet kai subha shagi jaka ki bala banwanra ye ki jingja ki bom sungtanan bat ki bomla ban pedang haka imlang ka salang usamla tingshan makri ulapan pa ru jing penlong ya kene jing bam khanadong ka basisian sisnam kalong ru kumsi benta banwanra ya ka jing ya itu ithau bat ka jing tali paranong sungsnong khamtam baha ka dong lumauria ki bon kinong sungsnong ki basa pule basa turai saki weipat ki jaka bat shabar jalaru kumju ulong ru baleng bajong kene ka jing itu parasnong kanwanra ru ya ka jing sngusngan habayeshem bat ya kandu saki weipat ki jaka nongwei layo ru ya ki jing kran no ba isne hing MDC ka umroi constituency ba tinisan biam rang basnong kolum dat kla kong Veronica Maring ki balapan pa ka jing sungu berkajing kublai ya kadong lumauria amar kijing persangki babha jongka parkila amen siam ru bakindang ya shakman banyai persangi ki bakum kini ki kam ki babha hagani kasngi na kalyang jong kador basnong bhormbong lumdat kla kila iti ru ya ka kor jing pensawa stranger shakadong lumauria kum kajing ai sngubha kumju ru leng bajong kani kasngi kadong lumauria klayo ru bansam ya kijing ai sngubha shakinong song snong ki bakham kerpang na ki weipan kajing ai sngubha shkiri tumen jong kadong lasam ru ya ka excellency academic award ahrajar apun rio shaki samla ki bawan shakman hakijing pule ki jongki lembat ka token of appreciation shakinong song snong ki balala ban kanjo shaki thong bakham shalor haka imlang ka salang kum kajing kershan lang kajing ai men sim bat kajing penslur banyai kanjo shaki thong jong ka bha kamyan haka imlang ka salang apan phu pan pieng ru ya kani kasngi da kajing shimata jong ki longkmi lengba ki jing ya march pass bat ki jing le kai football Senong jong kadong lumauria bat kiri rongba ki bedon syadin ki jongi nga syukwa ban keren nga kwa ban itu ipi kendiat habidai ka wei ka jingkeli wei usamla katba ngidang esyokai ulong nga rangba dong balai pi penlong ya ka jingbam do dong ha kana kasngi arpun retelik kabadai ka republik ada amdon ka jingbam do dong na ni kisamla ban ki perlok ki jonga ni don ka jingtemu ban le piknik syakiwi jaka ngaong yu to samla ba ni pelong ni kana ki jingbam do dong ha kana ka agar kasngi arpun riptrik kidon sibun kidau sibun kimat ngong ba babun kinong senong jong kadong lumauria nadu ki samla pule ki papule sabar jong kesenong ngimitu iki bat kiwei ki pranong senong ki batrei sabar senong bat sabar jela ka jongi ngimju itu iki Henry hakani kasngi kajing bam dodong kajongi iya kendu iki sisin sisnam ban itu yaki bakiru bakidai kinong sungsung jong kadong lumuria but inside so tenat habai kendu hangno hajaka baginya so sungan hab kendu haki wei kijaka but hakani kasngi ru kadon kajing ai subha syakaki riu rangba ki officer ki bala don halak kecong ki kerdan kene gede kata kaba
ni ai kanuksa sya ki khun hep berit ki jongi jong kadong ba bakiru bakin ye pule puthi bha bakiru sisin kasngi kin salong he longhan kin salong officer kumta terter bat kum juru kini ki babat ki kerdan officer lanai keno kirang ru kidan kidai bandon ni kamen sim sorit bakin ai kajing ye trelang bat ki pajba bat kum juru kajing ai sobha kajing ai awat sya ki kena pule ki badon ki blakiu syaprang sakmat hapok kadong kejongi kadai kadak kajing pen seluruh susu iki bakim dai ban kiut tangha kana kajing pule henry bakinang yat sakmat syaprang bagin pen seluruh iki ba kajing nang kajing start kadai kajing kerman ya kadong kathan kejongi bat ya kacelahi bro kawe bat kajing ai sobha syakiriu kerpang ha kada kasngi kada ka purom kajungi iki bakiru kinlong kerpang ha kasyong kathau kajungi bangin burom bat kadon ro kajing ai sobha ya kiriu temen kane kapeni ba ngi kisamla bangin burom ya kiriu temen ya ki bahe lasan ngaong hagini kisngi ki bementa kaburom bat kakor kaladuna sya bapalat abdon syu ki baburom ya kiri rong ba ya ki balahe lasan khamtam ya ki temen bat khamtam lelei ya ki beduk kaburom babuni hagini kisngi menta kadai tangi ki baruspa henry ya ki beduk kaburom kamdon syu na kata kadau kadong kejungi kaburom walak long ki baduk walalang ki baruspa enre ngi dai ban burom ya ki blahe lasan ya ki temen kisan ya ime ipai kadai kata kaba na kaliang gedong kaba kajubab jonga ya utau samla kadai kata kajing mut bat kajing temu kajungi kajing bam dodong hakane kasni wamta kajing ye teli hapo kadong bangindon kajing kabensim soret iwai bat aba pilai trai aba pipule sa barsnong lane sa barjela lane sa bari kin mau kendong yala kajong kadong yala kajong kasnong kin mau kendong yala ki prasnong parthau habi pidon hakano kano kejaka kumtang asukit bok kiruyang ya kadong hi baro kawi kaba pinya renti wa pini omtang hakum gani kasgi hanring kremen scam baka jingi kanya ine nagawai kapor syakawai kapor kajingi bam khana snong kumne kumbaka long menta kamde bangimyo ya kado ya kaja ya bam haying hanrei kadai kadau ba dausan bangi penii kajingi mar kelyang hakadong kabangi mapi mga ngisong isa ngikwa ya kabenkendu sisin sisnem kumbalong daw president don bun ki kun samla kibom don hakasnong katau baro sisnem pidon hakajing pule ki baper pidon haki kam ki kiti ki baper hanrei hakum kani kasngi kaba piadon rod piadon rengkat ya kabanya bam khana ya kabanya kendu ya ki bahing ki basam ki paradong ya kabanya sultanat kumtang akit bok kiruyang ya kadong hi barakowi nadu kisang long kimi nadu president dong bat kinang song snong hi barakowi bangin yo apreng gamet ka bakot ki bakhia bat bangin yo ya kamai kaji ka bit ka babyang baru bangidon kajingi iwe la kamlong tang hak kam sobha andai kalong ha kamyap kamim bangin ang teli susu nang ne sakmat bat saprang kumta na kalyang junga kanong napsu kemen ka bakraw kabang layo ya kapanuan kum kini ki program kumta UMDC kubami na kasnong kabi kijungi kabang along kasin kabanengkong
bangan yo eka program haga snong na jong lese sikiwe kiwe ki snong ngalayat mentalagan sistem ngalayat sibun ki snong hanre haga snong na jong de ka sen ka banengkong bangan yo kom kene ka program khoble sibun ni ka jingkhot ka jungpi bat kini tre sutom naga we ka por sa ka we ka por nakaban ye kendu la ke long haga jingkmen la ka long haga jing sosti nginanan rangkat perpi ki pajba nong susnong bi nakaliang junga kum nong mikmat jongko umroi konstitusi ngamla klemda pai khmat saka snong kabanga he ngasan ngamla benklet dia gedong kumta satang kato ka por kedon ki junga subha nakaliang kamde nakaliang junga shimet hare ni district council hi kabang labu ki project kabam tuna ya kan nyaw na phalak kabang mungkamau bha ya kan ni gedong kabi ki jungi khoble sibun ublein ker khu ipi borolang khoble chajangu Megalayapost.news.